la ar ne iwei ruh ym tip. Nga ong ma nga ngam tip. Uei u don dot ar tylli tip sa uei Garo te ym tip. Uei ruh u don dot tang iwei, uei Garo te ym tip. Phin da phai shadien phin ïohi utei u Somlin Weïeng tei khrui. Haba peit shadien tei khrui u Somlin Weïeng. Tei bit tu seh bilat. Lada la dep lang ne ngin sa leh kynther mo, sa peit ka u hap soh ne ym hap soh. Ba ïoh lehse ba ha kata ka kot Garo ïoh thoh ba uto u seh bilat ruh u don soh. Hynrei u Myllung Sohsohtham te u ong u dieng bilat u dei uba skhem wat ka lyer bad ki slap ruh kin ym lah ban rat. Hynrei u Somlin u ong ne u don soh. Balei u hap ban kren kumta? Ka dei ka jingkhynñiuh ïa une uba phi ong khynnah rit em? Nga ïeng la mutdur ma syn peit ïa ka video kaba nga kren ma nga u ong ngan dih shatei ngan ther beit ïa i noi. Da poi hangtei nga kren shuwa la kren kulmar. Bad ki jingkren ki don kiba ong ne utei u briew katba u kren hane u shu kynther beit, u shu ther beit, kwang kti beit. Um ju kren ïa ka nongrim. Ngan ong ka nongrim ka dei kaba don ha ka jabieng jong phi ki paid bynriew Khasi. Baroh shi katta ngi kwah, hynrei ka dohnud tang shu wan ka por election phi bieit kajuh shi kajuh. Namar ha kine ki snem kiba la leit mynta te ngi la sngewthuh shai ba ngin jop. Ha ki snem ba la leit ngi ïohsngew tang jingrwai ba ong shish shish kajuh shi kajuh ngi la ngiah shisha. Mynta ba hangne la rwai biang ngi te dang la u juh long ka long. Kitei ki jingrwai ki la pynpaw shai ruh ba ngi dei kane ka kynti. Ngi hap ban ong Samlin, your time is up. HDR is now. La ka dei ka PDF, la ka dei ka HSPDP, la ka dei kano kano ka party ri lum kaba mih shakhmat, ka UDP, lane ka dei ka VPP ruh. Ngin ïatrei lang namar tang ka VPP la tharai kan ym lah ban jop haduh ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar. Ngin ïalam paralok lang ynda la dep kane ka election. Ïoh phi bakla phin ong. Namar u Garo u la pynap ruh ba tang ar lama mo. Kan wan beit nangtai tang NPP bad TMC. Phi bakla da bakla ma ngi ngin ai u Somlin tu ïoh jut ei tu wei na song ïoh. Baroh baroh mynta ki tieng ban thep sha ka kot. Kumba tieng ïa u corona. Hangne hapoh Thamrangshken kat nang mih ki sngi ki nang wan pynsnoh bad ngi. Hynrei u Somlin u ong ne na Rangshken ne ne nang jop bun ong wat hok. Ngi la ïohi man ki snem kiba phi pynbieit kato ka jingkren jong u Somlin te pa um tyrñiot da kaba ong hane nga la map. Nga dei u kpa. He just an action like an angel, ak angel te. Nga tip ïa ki kam buit poh nga la don mynta saw snem nga sngewthuh. Hane da mut ngan wan ha meeting ha Umtyrñiot ngan ther beit itu khynnah don ba ong. Eh wat ju ther phi kumno mihkhmat ïoh ïoh oi snu ki bru. Da poi hangtei la kren ne nga ruh nga la map lang. U Blei ruh u la map lang. Samlin, ka full form jong Samlin ka dei shu ak leh ïeit na suiñ. Shu ak min leh ïeit na suiñ. Full form Samlin. Balei nga ong kumta? Namar ba ka nongrim balei ngin ïa ktah ha u paid bynriew Khasi, ngi dei ban ïalam hi ma ngi Khasi. Hynrei ka jingbakla man ka por, ka jingshah thied pisa, ngi kylla long bun rong ki lama da leit hangtei. Lah ban ïa form sorkar. Mynta ngi kyrpad ïa baroh ka seng ri lum, ngin ai lad, lada dei sha kano kano ka constituency kaba phi i dei ba ka party PDF i don jingkyrmen, ther beit ban pynjop. Da dei ïa ka UDP, ther beit ban pynjop. Da dei ïa ka HSPDP ka i don jingkyrmen, ther beit ban pynjop. Wat la da dei ïa ka VPP ban pynjop ruh dei hi kumta. Ngin ïoh ban ïatrei lang, ngin ïalam hi ma ngi u Khasi ïa u Khasi. Ki Garo di wan te 24 seat, baroh 24 seat sha kyndok kyndok. Ngan ym kwah ban kren shibun. Namar ka por kaba khyndiat kumba long i shaman. Namar ka por ka dei shibun ïa i Bah Heh. Ba tang ine i kyntien iba khyndiat. Nga kwah eh ban kren shibun. Namar ki mat ki don mynne ki long ïa ka kren ïa kata, ka kren ïa kata, tang ba ka por kam shah. Ngan nud hangne ki point, ki point kiba khyndiat. Namar ïa i Bah Pup tang shu ba kren ha u snem 2018. Ïa hangne ba u Bah kumno heh la expiry date. Ngan ong ïa phi, u dawai expiry date la bakla dih, da shu ai um soh phi kroh la jah suk. Ba sheptieng ba u Bah Samlin ïa u kular drug delivery date. Phin peit kali shoi shoi phin mad tiak ni jingpang. Tang ba ha kaba kut te phi hap dih dan ra. Dang kham lah dawai expiry date ban ïa u drug delivery date. Namar ka jingthaba lain lain phin sangeh. Namar ha ki snem kiba la dep ngi nang mutdur ba ngi jied ïa u Sing na Sohiong. Phin poi pyrkhat ban kylla long u Sing Sarkos. Phin poi pyrkhat ban kylla Myrsiang. Bad u ong hana ba uto u khynnah lei u la shah thied. Ka jingong jong u Samlin kumta ka dei ba u Samlin hi u la shah thied ha ka party Garo. Kumno ma ngi ngin ïaroh u hane te u khynnah lei u dei uba da kait. Hane u la ngop ha ka jingshah thied u ma heh don. Kumta ter ter. Nga ngan ong ïa phi. Haba u Samlin la leit mei na la ïoh da ka Garo long ngi ngin bud lang. Dang lah ba ïoh da ka UDP kaba dei ka party ri lum. Ngin da ïa kren ruh dang ïa pei kumba nga ong ha katai ka meeting kaba la dep. Da ïoh Chief Minister da u met bah na Mairang da ïa kren shane dong chanoi chataw dang biang. Nong Sohiong dong chanoi chataw dang sngewthuh. Nong Thliew shatai dong shanu shatiu ruh dang tip. Nong Rangsken dong shania shati ruh dang tip. Phin ong kata ka masi ka mujok u dong ngah u dong jah tip. Kita ki kam pynbeit ki shait ju wan. Ngan ong ïa phi kane ka dei ka message. Ka dei ka final declare ba ngin ïoh ïa ka jingjop mynta ha une u 2023. Namar ha ka por ba long rally u Samlin, ha ka por ba u jop ym don katne tang mar shiteng ruh paidbah. Mynta ngin tam beit la kumno kumno 4000 shajrong. Ha ka bom. Tang ine i kyntien ba khyndiat ngan pynkut noh. Ngin sa ïathir ha kiwei pat ki rally ba ngan sa kren bha. Namar ki mat ki bun ka por pat kam shah. Ngin byrta jam baroh. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Khublei shi hajar nguh paidbah baroh. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.